khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Khublei phi baroh ba peit mynta ïa kane ka video, nga kwah pyntip sha phi ba phi kynmaw em ïa kito ki slip ba phi wan thep hangtei hapoh Bijou Cinema Hall ban leh ïa kane ka lucky draw. Ka jingjop ki buskit ka long beit 10,000, hynrei kaba 3,000, 2,000 bad 1,000. Te mynta sngi ma nga bad Sherlyn ngi don hangne ban khlieh syndon ïa kine mo, peit la teh bha hangne hapoh plastik. Ki la don tharai kumba 200 ngut ïa tharai ki don ba la wan thep. Te khublei shibun ïa phi baroh ba la wan ban peit ka film nyngkong, ïa ka film Dhaka Escape. Bad mynta ngan khlieh noh ïa kane ka lucky draw. Na bynta kito ki briew ba la wan peit ïa ka film Dhaka Escape. Kato ka slip ba mih hapoh u kot khubor Nongsaiñ Hima mo. Te kine ki slip ki dei kito ba phi la wan thep hapoh ka box por ba phi wan peit ïa ka film Dhaka Escape. Te mynta ngin pynbna noh ïa ki nongjop mo. Te ngin sdang noh. Hooid, sdang noh to. Ngin ïaid shuwa na ka fourth prize mo. Donbok, all the best. Khlieh shuwa to baroh, ngin ïa mix bha mo. Mix hangne. Mix hangne. Ngin mix hangne, mix syndon. Ngin buh sha ki mangto, ngin mix bha naba ngin kwah pyni peit kane tylli ki don mo. Te la lut na ka plastik. Te mynta ngin ïa khlieh bha to, khlieh bha. Ngin ïa khlieh, mix bha. Mix bha, kan ym don shuh kano. Kan ym don shuh kano kano to, ngin ïa mix bha. Peit ïa don ei ba hap shapoh ne kam hap mo. Kam hap ba. To. To. Ka dei tang ka lucky draw hangne mo, ka jingïa. Kino ba don bok kin sa ïoh te. Tharai Sherlyn nyngkong mo. Ka fourth prize mo mynta ngin. Fourth prize ka dei 1,000 tyngka. To, mix bha ngi to, mix bha ngi. Wah, fourth prize 1,000 tyngka, fourth prize. 1,000 tyngka, mano ban jop, mano ban ïoh ka 1,000 tyngka. To, mynta ngin shim noh da ka. Ni. To, peit ma phi sa Sherry. Kane, kane. Mano ban jop. Tip ra, tip ra. To peit phi, kyrteng mano? I nongjop ha ka fourth prize i dei i Janda Mary Kurbah. I ba sah ha Umlyngka, Mawpun, East Khasi Hills District. Call, call noh. To, ngin ïa call noh mynta hangne mo. Ngin number ba. Ngin number ba don hangne. I ba sah sha Umlyngka. Ini ba jop fourth prize. Umlyngka. I nam i tharai. La i. To, phi la i hangne mo. Ini dei fourth prize. To, ngin ïa phone noh mynta hi. Lada i receive ka phone, ngin sa batai ïa i lano ba ngin wan shim kata ka buskit. Ini ka fourth prize ba la jop i mo. To, number. To, ngin ïa leh noh number sa mynta hi. To, da batai. 60. 33. 33. 14. 14. 39. 39. 54. 54. To, i kyrteng i? Janda Mary. Janda Mary, to. Donbok ni kynduh i, Janda Mary. जब ईमानदारी बने हर काम का तो देश चले प्रगति की La buh caller tune ma. Ngin bat, ngin bat pat. भारत के लक्ष्य की ओर बढ़े हम दिन रात, हम दिन रात। आइए हम सब मिलकर इस सत्यनिष्ठा की संस्कृति को और आगे बढ़ाएं। Kan peit ne, dang khun tiar. संस्कृति से होगी राष्ट्र की Dang khun tiar. Sa jan ma. Ini dei fourth prize. Prize. To ngi la pyrshang tang ba ym don ba jubab te tharai in sa phone biang ïa ngi hadien, lada phone ngin sa pyntip i. I Janda Mary Kurbah. The person you are calling. To, Mary, ngin sa call. To, mynta ngin khlieh noh sa ka third prize, kaba dei Prize, ma phi ta. 2,000 tyngka. 2,000 tyngka, mano ban ïoh tip. To, ngin buh shuwa, ngin ïa rep thoh hangne fourth prize, ngin buh bha noh shuwa hangne kane. Te mynta ngin leh sa ka third prize mo. Third prize. Third prize kaba dei 2,000 tyngka, to ngin ïa. 2,000, 2,000 ta. Mano shim ban ïoh 2,000? Kane na poh ne, na jong to ngin ïa mix shuh shuh to, to. To, baroh kane sha ka dei ka lucky draw mo, to. To, to mynta ngin shim noh, shim mo, to ngin shim noh kawei, ngin ym peit shuh, to. Third prize kaba dei. To. Mynta ini kyrteng i. Ni juh hi. Lucy Mary Lyngkhoi. Nangta na Laimer hi dei mo. Laimer mo, ha. To, i Lucy Mary Lyngkhoi ba jop ïa kane ka third prize kaba dei 2,000 tyngka. Te ngin phone biang sa i mynta mo. U number jong i dei hangne, peit biang. Dei ne. Ka la imat em ba camera. To, ini ba jop ba third prize mo. Ne ka prize kaba, ka buskit kaba lai ïoh ini. Te ngan phone mynta. 69. 0987053535. To, dang bok ba ine in jubab ïa ka call, in pick ïa ka call mo. Kane ka dei ka prize ba 2000. Ba 2000, oh. 2000, ta. So, itu third prize. Hello. Hello. I dei Lucy ne? I dei Lucy Mary? Oh, nga phone nga u Phira mo. Phira Dohtrong. Phi wan peit ka film Dhaka Escape? Oh, hooid. Hooid, phi wan thep kato ka slip? Hooid. Ban leh kane ka lucky draw? Hooid. Te kwah pyntip ïa phi, phi la ïoh kane ka third prize. Ka buskit, phi la ïoh ka third prize, ka buskit ba 2000 tyngka. Phi la dep wan peit, te khublei shibun phi wan peit ka film Dhaka Escape bad khublei shibun ba phi la shim bynta ha kane ka lucky draw. Hooid, te nga bad kawei ruh ma ïoh jinghikai hi kato. Oh, to khublei shibun, khublei shibun eh phi la. Khublei shibun phi la support ïa ngi kiba pynmih film Khasi mo, khublei shibun eh kata nga da kmen. Te kawei ka jingkmen ïa phi ruh phi la jop kane ka buskit ka third prize jong kane ka film Dhaka Escape ba leh lucky draw. Te ka phi la thep mo to poh synduk poh Bijou Cinema. Hooid. Oh, to. Te nga shim kane ka number jong phi, ngin sa batai ïa phi lano ha kaei ka jaka ban wan ba phin ïoh pdiang ïa kane ka buskit mo, ka third prize phi jop ma phi. Hooid, to sir. To, khublei shibun mo. Khublei shibun. Khublei. Ha, to. To, to. To, biang la dep mo, third prize ni. Third prize ngin la dep. To, la biang. Peit. La dep thoh. La dep thoh baroh khoit. Third prize. Te mynta sa ïa ka second prize. To, come on. Duk, duk. Duk, duk, duk. Kyrduh bha na, to kyrduh bha na mynta to. Duk, duk. Oops, to me ni, ni tam biang, ngin tam biang baroh khoit, chet bha. Jai, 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 jai. Duk, duk. To, ngin ïa tam biang sa shisien. Duk, duk, mano ban jop. To, to ngin tam lut baroh khoit. To. To. Te mynta kane ka dei ka second prize. Second prize. Kaba kano, lai, 3000 tyngka. 3000 tyngka. 3000 tyngka. Te tharai ki briew ki la ïa khmih lynti mo. To, ngin leh beit da kaba khuid da kaba suba. To. Ngin shim noh. Shim noh, shim phi katba man. To, shim noh, shim noh. Wei, ar, lai, to, mano ne. To, peit ïa phi, come on. Ine i dei i Nikki Sutnga, iba na Mawlai. Mawlai mynta. District na Shillong mo. Ta phone phone na ine. Ngin phone na sa itu mynta. I Nikki Sutnga. Nikki Sutnga. Ta. Pyni phi. Ine ïoh tu ka buskit ba katno tu? Ba 3000 tyngka mo. Ka dei ka second prize mo? Ta, hynñiew. 7085. 85. 90. 90. 3141. 3141 ne? Ta, kren ym phi sngewbha i mo. Nikki Sutnga. Te. Hamar nga mut phone kumto don ba phone biang ïa nga hangne hi, to me lei re. 70. 85. 85. 903. 903. 141. 141. Incoming call facility is temporarily unavailable on this number. Incoming call सुविधा अभी इस नंबर पर अस्थायी रूप से उपलब्ध नहीं है। Te ngin leh kumno ine? Ba ka la thoh sa incoming call facility, pat recharge mat ïa ka phone. Te itu ba ïohi ïa kane ba jop, te in sngewbha ba in sa phone hi ma ine. Ine dei second prize. Ka biang in sa phone, in sa phone biang i lane i leh ïoh pat kam WhatsApp ïa kane. In sa shu WhatsApp ma i ruh. Te ngin pyrshang mo kane. Te kane ka second prize ba kyrteng i Nikki Sutnga. Nikki Sutnga. Ba sah ha Mawlai. Mawlai. Te kane number jong i la ai hangne, te ba ngin da phone mynta. I mat i pat recharge ka phone, te da recharge te ngin sa pyrshang ban phone, te ba ngin la thoh hangne, ne ki slip la khlieh mynta sngi, kin sah beit kumne, kumba la i ma phi hangne ka video mynta. I Nikki te da i kane ka video te sa contact ïa ngi mo. Te mynta ngin leit noh sha ka first prize, 10,000, 10,000 tyngka. 10,000 tyngka mo. 10,000, mano ban ïoh, u ne ka ne ym tip shuh. To khlieh ma phi. Nana ba phi pat ïoh kren naduh mynno, kwah ba phin kren na iwei kein. Pynbna. 10,000, thar, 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 wait. Ta. Shim noh ma. Ta, shim noh phi. Ta peit ma phi katba man, shim noh phi biang. Shim dei ni barit. Ta biang, shim beit. Barit ha. Baplang Thangkhiew. Baplang Thangkhiew. Thank you shisha hi te. Ba long banyngkong i dei i Baplang Thangkhiew, ba sah ha Lawsohtun Block 3, Shillong 793004. To ngin phone noh i mo. Ka first prize, i dei first prize mo. Ba sah ha Ri Bhoi District. Oh, la jop da ki nong Ri Bhoi mynta. First prize jop da ki nong Ri Bhoi. Da. Ngin phone noh sngewbha ïa i mynta hi mo. To batai ki number shari? 9612. 9612. 08. 08. 84. 84. 65. 65. Da. First prize. Bap Lang. Thank you. Hello. Hello. Ine i dei Bap Lang, thank you. Yes, yes. Okay, phi sah shano? Sah sha Lawsohtun. Lawsohtun mo. Te phi la wan peit de kane ka film da ka Escape? Hooid, la wan. Phi la submit ïa, phi la shim bynta em ha katu ka lucky draw? La shim, hooid. Phi la wan thep ha ka box? Hooid, la wan. Okay. Ngi phone na ka film da ka Escape ba phi la jop ïa ka first prize na ka bynta kane ka lucky draw. Te phi la kmen em? 10,000 tyngka phi la ïoh. Te ngin sa pyntip ïa phi hangno ka jaka ba phin wan shim ïa kane ka pisa mo. Okay, okay. Te congratulations. Thank you. Phi sngew kumno haba phi la jop ïa kane ka first prize? Sngewkmen hi, jingshah long ngam dep. Mynta mo ngam poi pyrkhat kane shnong. Kyndit mo mynta ruh ïong ïa. Hooid, ïa. Te tynbok mo phi la jop, te khublei shibun ruh ba phi la kyrshan ïa ka film Khasi jong ngi, ka film da ka Escape. Hooid, hooid. Te ngin sa phone ïa phi ban wan shim ïa ka prize mo. Okay, te khublei shibun. Khublei phi ruh. Okay. Te mynta ngi la ïoh baroh khoit ki prize, haduh first prize haduh fourth prize. Te kitu baroh khoit ngin sa phone biang ïa ki, ngin phah wan ha ïa ka jaka phah wan ban shim ïa kane ka buskit lane ka prize. Biang ta. Te ha kata ka sngi ngin sa ïaleh lang, ngin sa pynburom, ngin don lang, Sherlyn don lang, ma nga don lang, bad kiwei ki puron ki shop ruh kin don lang ki artist mo. Te khublei shibun ïa phi baroh khoit la peit hangne. Te ngin sa ïashem pat. Khublei shibun. Khublei shibun.